Namar ba ki briew ki la don hapdeng ka jingkyrduh bam na ka jingpahkan shnong, khamtam kito ki briew kiba duna ha ka ïew ka kot na kane ka jingsaphriang u khñiang jingpang COVID-19. Kumta ka World Mission ha ka 7 tarik u Ïaïong ka leit ban sam ïa u khaw sha ki 25 tylli ki longïing kiba duna ha ka ïew ka kot ha ka shnong Mawïong Rim. Nalor u khaw ba mar 25 kilo, ka World Mission ka la sam ruh ïa kiwei ki marbam kum u ata bad u phan sha kitei ki longïing ha ka jingïalang kaba la pynlong ha ïing dorbar shnong. Hashwa ban sam la pynlong ka jingïalang kaba lyngkot ïa kaba la pynïaid da u Bah S L Nongpiur uba dei u rangbah shnong, bad la ïoh ka jingkren na u Reverend R S Mawlong uba dei u President ka World Mission, Bah J R Khongji, bad la ïoh ka jingduwai kyrkhu na u Reverend D L Syiemlieh. To, ïeng lang. Ïeng lang. Ïeng lang. Ki dkhot jong ka World Mission ban ïa ai kylluid sha kane ka kam na ka bynta ban ai kane ka jingïarap. Bad ka World Mission ka ïeng halor ka nongrim ba ka ktien jong U Blei ka ong, ka Salm kaba 41, ka dkhot kaba nyngkong, ka batai ka ong, suk kita kiba pyrkhat na ka bynta u baduk. Kumta ïeng halor kane ka nongrim, to U Blei un nang kyrkhu ïa ka shnong jong phi, U Blei un nang kyrkhu ïa baroh ki wan sha kane ka jingïalang. Ba phin mad ïa ka jingkyrkhu jong U Blei ha ki sngi ki por kin wan baroh. Tang kine ki ktien, khublei shibun. Naduh ba la seng ïa ka, ka ïeng ha ka nongrim ba kan long ka seng mission kum u nong Samaria babha. Kum u nong Samaria uba bha ban ïarap lem ïa kita kiba donkam ïa ka jingïarap. Te ha kine ki 10 snem phi la ïohi lyngba ki media, lyngba ki kot khubor, ïa ki kam kiba ka World Mission ka trei, naduh ka jingpynshna ïa ki ïing baduk, ka jingsam ki blanket sha ki longïing kiba donkam. Bad mynta ka sien ka World Mission ka la ïakut ban pynlong ïa kawei ka program kaba ngi khot katei ka Helping the Needy. Ha ka por kaba ka pyrthei bad ma ngi kum ki nongshong shnong ngi mad ïa ka jingeh, ïa ka jingjynjar na ka jingwan jong kane ka khlam COVID-19. Ka World Mission ha ka rukom kaba rit eh ngi la ïakut ban kner ïa ka kti da kaba ngi ïarap ïa ki longïing kiba donkam ïa ka jingïarap, da kaba ngi pynlong ïa kane ka program Helping the Needy. Bad kane ka program kaba ngi pynlong, ngi don ïa mynta ha ka phase 1, kaba ngin sa nang peit lada ngi dang donkam ban ai sa ka phase 2, phase 3 na ka bynta ki shnong bad ki longïing kiba donkam ïa ka jingïarap. Bad ha kane ka phase 1, ka program jong ngi, ngi la adopt ïa ki saw tylli ki jaka. Saw tylli ki jaka kiba ngi la adopt ban ïarap ïa ki 25 ïing ha kawei kawei ka shnong. Mynta ka sngi ka dei ka sien kaba nyngkong kaba ngi wan ban ïarap lyngba ka shnong Mawïong Rim sha ki 25 tylli ki longïing. Bad ha kane ka sngi Palei, lada ki bor district ki la shah ïa ngi, ngi la dep pynbeit lypa ba ngin sa leit sa sha kawei ka shnong shathie shathaiñ Pynursla, ka shnong Nohwet, ha kaba ngi la dep pynbeit bad ki bor shnong ba ngin ai ka jingïarap, kajuh hi ka jingïarap, 25 tylli ki longïing. Bad ynda haba ngi la dep ïa kane ha ka sngi Monday, ngin sa leit sha kawei pat ka shnong kaba kyrteng ka Diengsong. Kane ka shnong ka don ha ki bynta jong ka 12 shnong, bad ki briew ki im ha ka jingeh khamtam ha bym don surok. Bad ngi la sngi Monday ynda haba ngin leit ruh ngin hap ban shu ai ha kane ka surok kaba ngin leit na Shillong sha Sohra. Ngim lah ban leit sha ki, ka daw ka long namar ym don surok bad ka long ka jaka kaba eh. Bad ngi sngewsynei ïa kine ki para nongshong shnong namar ki hap ban wan ban ïaid kjat kumba 1 kynta, 1 kynta tam ban ïoh ïa kine ki jingdonkam ki khaw bad ban kit pat sha la ki jong ki shnong. Bad lada ka long kaba lah, ngi khot sngewbha, ngi khot lang ïa phi ki press ki media ruh ba phin ïa sakhi ryngkat ïa kane ban ïohi ïa ka jingeh jong ki nongshong shnong ha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Bad sa kawei pat ka shnong kaba ngi la leit ban ïa pynbeit, hynrei ngi sngewkmen ba ki don kiwei pat ki seng bhalang, ki don kiwei pat kiba ïarap. Kumta na ka liang ka u rangbah shnong u la ai jingmut ïa ngi ba ngin wad ïa kiwei pat ki jaka kiba lehse ym pat don mano mano ba leit ban ïarap, bad ngin nang wad ïa kane. Te kane jong ka ri bad ka jylla ka jong ngi. Ban pynlong ïa kane ka ri bad ka jylla jong ngi kumne kum ngi long. Trai, ngi don kane ka por ha kane ka shnong ha Mawïong ban ïa noh synñiang lem, ban ïa don bynta lem, ban ïarap ïa ki briew kiba donkam ka jingïarap. Kyrpang eh ha kaba kum kane ka taïew bad ha kaba kum kane ka lockdown, ha kaba ka ri India bad ka pyrthei baroh kawei ngi shem jingkynduh lyngba ka jingpang jong ka khlam. Trai, me la ri, me la sumar ïa ngi, ngi dang duwai ruh, A Blei, ba men nang ri, men nang sumar ïa ngi. Kyrpang eh la ka jong ka ri bad ka jaitbynriew, ka jylla ka jong ngi, ba ngin lait na une u khñiang jingpang. Bad kyrpang eh ba ngin sngewthuh ba me me long Blei uba khraw. Trai, ngi don hangne ka por kum ka World Mission ban ïakner lem, ban ïarap lem ruh ïa ki longïing kiba ïakynduh ïa ka jingeh jong ki, khamtam ha ka ïoh ha ka kot, ha ka bam ha ka dih, bad ha kine ki sngi kiba la leit noh namar ka jingkhang shnong bad kiwei pat ki bynta. Hynrei me la kyrkhu eh lyngba ki dkhot jong ka mission, jong ka World Mission, ba ki lah ban ïadon bynta lyngba ki jingai jong ki. Hooid, la ki long ki jingai kiba rit, hynrei ngi duwai ha khmat jong me, A Blei, ba men kyrkhu ïa ki, ba kita kiba pdiang kan long ka jingkyrkhu ïa ki, bad kyrpang eh ïa ki longïing ki longsem kiba duk kiba donkam ïa ka jingïarap ha ka met bad ha ka mynsiem. Kyrkhu ruh ïa ka shnong, ki nongkitkam shnong, dorbar shnong hangne ha Rnong, ha Mawïong Rim, ba kin nang ïoh ki met ki phad kiba koit ki khiah, ba kin nang lah shuh shuh ban pyntlun ïa ki kam kiba khraw na ka bynta ka bhalang, ka imlang ka sahlang ha ka shnong, ha ka thaw hi baroh. Hooid, kyrkhu ïa ngi ha kane ka por, kyrkhu lang ïa kine baroh ki 25 ïing kiban sa shim bynta ruh lyngba kane ka jingai sngewbha jong ngi kiba me la kyrkhu. Ïarap ba kin long kiba tei ïa ki met ki jong ngi, bad khamtam, A Blei, kiba kin nang lah ruh ban kynmaw ba me long U Blei jong ka jingkyrkhu. Isynei ban kyrkhu ïa ngi ïa kane ka por, kyrkhu ruh ïa ki program ba dang sah jong ka World Mission ka jong ngi. Hooid, kyrkhu ruh lyngba ki sngi ki snem ki nong wan, ba ngin kynmaw ba me long U Blei uba thaw ïa ngi, bad U Blei ruh uba ai, bad U Blei ruh uba shim. Trai, aïu ngin ong ha khmat jong me, ngeit ba men shahshkor ïa ki duwai jong ngi. Men map ruh, A Blei, ki pop ki lad ki jong ngi, namar me hikai ïa ngi ban duwai ban pan ruh ha ka kyrteng ba im ba don bor ka jong U Trai jong ngi Jisu Khrist. Bad ha pynwai noh ïa kane ka jinglyngkot, jingïalang ba lyngkot ka jong ngi. To ai ba ka jingïeit ka jong U Blei U Kpa, ka jingïeit jong U Jisu Khrist ba U Trai uba long U Nongpynim jong ngi, uba la siewspah halor diengphna namar ki pop ki jong ngi. Hooid, ryngkat ruh ka jingïasyllok bashaitbor bad jingpynïaid jong U Mynsiem Bakhuid. To kine lawei ryngkat bad ngi ha kane ka por. Hooid, ryngkat ruh bad kita kiba thngan, kiba sdeng, kiba pang, kiba shitom, kiba donkam ïa ka jingïarap ka jong me. Hooid, ryngkat ruh bad ki rongngeit dukhuh jong me kiba don ha ka ri bad langspei, kiba shakri bad wad ïa me naduh mynta sha bymjukut.